ngi ai pori ki shibanai but ha ke shibanai ki shina ki eke bangimla ban pakhat pagi khna juniru ke la ban le bon ke eke titeng teng ngim don kala ngim kamdon ka la kalati ban present ki khna hene ki khna ki long ki basta Haga Hynrei tarai unai tung araja art Atal Incubation Center Selco Foundation na Guwahati Assam haringkat kaji trai langbat ka Meghalaya Rural Livelihood Society bat UNDP kila penoi program ban ajing kai yaki khna bat Samla ban Ieng Hala ki jongki Kjat. Ya kaning program la penlong ha audio video hall Don Bosco Technical School haga jinga dan lang I Dr. Biej State Mission Manager iba bantai bowling koi Project Coordinator Patent Information Center State Council of Science Technology and Environment ka CEO jongka AIC Selco Foundation ka Dites Mita Chaube o Principal ka Don Bosco Technical School I Father Arcadius Puwen kinong shna bat kinong sengkam la jong ki khanna bat ki samla ki balai wan yeshim mentan na jan bat na jangai Hakani ka program la ai jing batai halor ki babun ki phang kum hakar kom ban ya trai lang bat ki kon home balatip kom ki self help group ban Shim loan na ki bang lingba ki ni ki self help group hakasot ka babyang ban siu kar kom shna ji shna bat penyat yo ya ki mar shna hi bat ki we Habakrana kani ka program ifada Arcadius Puwen ilapan slor ya ki khana da ka bashim nuksa na ki khana puli ITI jong ka school hi ki balai pen iya ka sap jong ki ha ka Don Bosco Technical Expo Arja Arwar ka badang sudam ile thu baki khana chakathan jongi ki Don ka jabing bat ki start Hynrei kim yo lat ka babyang Hynrei wat la ka long kumta ipun slor pat ya ki khana bakin pendon kam hok yala ka sap namar bak sarkar kelas dang ban I lat pan ilenti ban seng kam la jong creative in creating so many things which some of us were really appalled. We got shocked how the boys came out with so many new things. Mo habangi don ye export ne po don Moscow ki khna ITI ni don prat legi ITI hanne ki course ki khna ki wanra ki ege ba kishna hi mo ngi ai por ki shibanai but ha ke shibanai ki shna ki ege ba ngimla ban pakhat pagi khna juniru ke la ban le bon ke ege titeng teng ngim don kala ngim kamdon ka la kalati ban present ki khna hene ki khna ki long ki basta mo khna ki long basta tinga snokmen ba hagni ngasni ba ki organize segani ka program hanni Meghalaya state level rural innovators meet organized by Selco Foundation te ye ki khna ro mo ngi wan hanne mar blai ni kwa batip spang e bakin ong hapden juni but haju kapor ba kibru juni kimdei kibaduna kidei kibru basta so they have started all these hubs in different places either in the school or in the colleges because they want us to innovate something new Kinong ai jing kai hakani program kilong iba pantai bowling koi I Dr. B Plain ka Dites Mita Chaube CEO AIC Selco Foundation bat kiwe So we are looking forward where these the youth will be getting a good support system not only in terms of understanding or giving the skills but also along with that we can give you skills on technology, we can give you skills or knowledge on company enterprises because only innovation will never serve our purpose for our livelihoods. You are a nodal agency pada Meghalaya yang State Meghalaya State Rural Livelihood Society. Nama kadang-kadang karena society kadang jingin ini pun keterika. Karena keterika ni tren bat kini di Shillong baru kebetulan apa Meghalaya. Aku pilih bat kini ka jingsna yang ika mesin ka incubator dan ka hatchery machine tingkani ka hatchery machine balai ka perlu inga bangan Shim ye ban snai ini tiang ini kerja ba na persiang ban isiat ke jinge ke cuma banjo ispai sia dengan kuat ban isiat ha kebun punai agos se dengan order siap punai agos semua ngamyo order mabur kino order tiba ki company dong la hamsem ni tip haj tangan ke hatchery Hynrei ha kari jumi on ha state jumi kadang guna panmar ta ki nom diman ki buat depan yo ya ka sebanyak bor yang kamdong kusuk di takatau ha persiang ban problem solving ban solve je ke singa
dengan Shim.